Ngai kublai phi wei perlok jonga kham tam ki subscriber ki like share ki comment ki jong phi baro te ngaun raj phi ya kane ka wei ka competition ka ba une wei rawon ulayo ya kane ka dohkha ka ba kham he tam hakine ki snem ki bala deb ngatrai hadu menta pila ban saki dakilong la ki jong ki khmat haman la ki competition kadai kane ka wei ka dohkha ka ba he tam baki rawon ki yo kane ka dohkha kadon hadu arphon riu kilo te kane ka jaka kadai ha po umulong ka dei ka jaka ban competition te phila ban comment hapo comment hato dang don ne em ki dohkha baki rawon ki yo ka ba he tam ka ba tam ya kane hakine ki snem ki bala dem te page ya kane ka video hadu pakut bar like share ya kane ka channel ka jonga namar muta kala jandei ka por bangin ya sei ya ki notice kwai bat ngan sapan bana ya ka wei ka notice kwai hakini ki sngi ki ban sawan kublai shibun kublai sha jarngo hey tolak tin mo yan ayo yang itu nak Tan ruksak jadi. Chong. Yok chuna gini lo. Yok chuna wila. Magatir semen mani bunu. Ya yang kejauhan yang jawab yang. Yang. Tunggu. Pengam. Pengam mari sih. Sok. Ayo mata. Yin kara. Kapor yang snem hadu ni